Mynta ngin peit ïa ka conversation jong kane ka Hindi English, mut ong English Khasi Hindi class, nga lah ban ong mo na ka bynta ka jong phi. Te kaba nyngkong eh hangne conversation hangne. How are you? Kumno phi long? आप कैसे हो? कैसे है? आप कैसे हैं? Mo. Te ka jubab jong nga ka long ba, I'm not feeling well today. Ngam da sngewkhlaiñ bha mynta ka sngi. आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। What happened to you? Kaei kaba jia ïa phi? आपको क्या हुआ? मुझको, I have been having fever since yesterday night. Nga don ïa ka jingshit naduh mynnin mynmiet. मुझे कल रात से बुखार है। Did you consult any doctor? Phi la leit kynduh ïa uno uno doctor? क्या किसी डॉक्टर को दिखाया? Not yet. Em, ngam pat leit. नहीं. Da Hindi te. Sien नहीं. Please show me your hand. Sngewbha pyni ka kti jong phi. कृपया अपना हाथ दिखाइए। You are running high fever. Phi don ka jingshit kaba jur bha. आपको काफी बुखार ज्यादा है। आपको तो काफी बुखार है। अरे। Let's go to the doctor right away. Ïa ngin ïa leit noh sha u doctor mynta mynta. अब तुरंत डॉक्टर के पास चलें। चल। चल। Te i lok i la leit donkam mo, i la ïeh nga shuh mynta marwei. Te hangne ka lei, hangne kaba ka jrong shuh mo, kaba ngi don conversation bad u doctor hangne. U ba ong, ong une u Sam mo. Good morning, doctor. Khublei, doctor. नमस्ते, doctor साहब. Mo, saheb lane sahab. Sha jong sahab. नमस्ते, doctor साहब. Sahab mo. Te dep nangta ka jubab jong doctor u ong, please come in. What happened to you? Lane da Khasi ki ong, sngewbha rung, jia aïu ïa phi? Da Hindi pat ki ong, आइए अंदर, क्या हुआ आपको? आइए अंदर, क्या हुआ आपको? Sam u ong, I have fever since yesterday night. Nga don ka jingktah khlieh naduh mynnin mynmiet. Hindi pat ki ong, मेरे को कल शाम से बुखार है। मेरे को कल शाम से बुखार है। Bukhar ka mut dei ba pang khlieh, phi ong khlieh mo, ba kumne ta. Te u doctor u ong, did you take bath with cold water yesterday? Hato phi la sum da ka um pjah mynnin? Da Hindi pat ki ong, क्या आप कल ठंडा पानी से नहाए थे? Te u Sam u la ong, yes, I did. I also take an ice cream. Mo, hooid nga sum da um pjah bad ruh nga bam kawei ka ice cream. हाँ, मैंने किया था। Mo, मैंने किया था और एक आइसक्रीम भी खाई थी। मैंने किया था ka mut ba u la ïathuh ba u la dep sum da ka um pjah, bad ha kajuh ka por u thied ïa ka, u bam ïa kawei ka ice cream. हाँ, मैंने किया था और एक आइसक्रीम भी खाई थी। Doctor u la ong, nothing to be worried about, nothing to be worried about, everything gonna be all right. Phim donkam ban khuslai ei ei, baroh kin sa biang lut. Mat Khasi ruh phin sa koit sa khiah biang. Wat khuslai ei ei, ym lei lei wat khuslai, ym donkam ban khuslai ei ei, phin sa koit, phin sa khiah biang. Da Hindi pat ki ong, चिंता की कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा। चिंता की कोई बात नहीं है, सब ठीक हो जाएगा। Chinta ka mut ba tieng, सब ठीक हो जाएगा da phi tip hi. Kan sa biang, kan sa bit biang mo. Te kumba ong ïa phi, marwei ka sngew tang ba, tang na ka daw ba nga leh na ka bynta ka jong phi, mynta ka dei ka Saturday, nga hap leh khnang hi ban upload kawei na bynta jong phi sien taïew mo, hap pyrshang pyrshang. Te hangne u doctor u la ong, is your head paining too? Hato ka khlieh jong phi ruh ka ktha? क्या सर भी दर्द है? क्या सर भी दर्द है? Sar dei ka khlieh, dard dei ba pang. Mo, te u Sam u la ong, yes, there was severe pain at night, but now it is little less. Mo, hooid ha ka ktha bha mynmiet, hynrei mynta pat ka la kham duna. Te ka Hindi pat ki ong kumno, हाँ, कल रात को तो काफी दर्द है। कल रात को काफी, काफी ka mut pang bha mo. काफी shibun. Nga lah ban ong, हाँ, कल रात को काफी दर्द था, अभी थोड़ा कम है. To hangne u ong, I am giving you this medicine. Take three times a day and take with warm water. Mo, da Khasi pat ki ong, hooid ngan ai phi katto katne tylli ki dawai, dih lai sien shi sngi da ka um kaba syaid. Da Hindi pat ki ong, हाँ, मैं ये दवाई दे रहा हूँ, मैं ये दवाई दे रहा हूँ, दिन में तीन बार लाइए, दिन में तीन बार लाइए गरम पानी से. Mo, हाँ, मैं ये दवाई दे रहा हूँ, तो दिन में तीन बार लाइए गरम पानी से. Ta kein u Sam u la ong, when shall I come next? Lano pat ngan wan biang? दोबारा मैं कब आऊँ? दोबारा मैं कब आऊँ? Da Hindi te u doktor u ong, meet me after one week. Sa wan ïakynduh ïa nga hadien shi taïew. Da Hindi ki ong, एक हफ्ते के बाद मुझे मिलो. एक हफ्ते के बाद मुझे मिले. एक हफ्ते के बाद मुझे मिले. Te tang kata hi paralok parajor, lada phi sngewthuh te sa comment, mo, ba ong ba sngewthuh, lada phim sngewthuh pat, suggest ïa nga kaei kaba ngan leh khnang ba ngan lah ban improve na ka bynta ba phin sngewthuh bha. Tang kata hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat.